Kublai Shibun perlok pedang sengubha ya phi sha kani ko video. Lada philong kinong Christian jong Lionel Messi bat ka Inter memi kani ka khubor ka long ka phide ban tip. Bon gibre wikelde. Hato Messi unyela kaine em. Ha ka jingya khun ban wan jong ka Inter Miami. Ka chubab kolong hado menta om padon ge jing pepna ka batikna. Naga klop ba uns dang ngela kai. Ka jingrai kan shong ha ga jinglong jingman jong bat karai jong kuits haden ko World Cup Messi ulon phai shak Inter mami pan pengkhra beng bat ban trai sitom ha ga jing hikai kumta kinong kersan baro kidang ap khmi lenti ba wan phai sha madan no kloi lada Messi wan mi sha madan kan long ga jingkermen ka bakrau ya ka Inter mami namar ulong unong ngela kai ubala ban perkla ya ke jing ngela kai da ke jing ngela kai start ki pas ki ba internet bat ki cool ki ba pala Henry lada ommi madan ha kani ka jing ya kun omut ba undan don jing ka ba chur kala melong tang ba ka klop ka kwa ban sumar bha ya u khnang ba unlong ubala perkra pura na ka banta ki mats ane ki chingela kai ki ba kongsan ki ba dang don shakmat nga aching mut ya phi ba phi up ba phi dai ban up shwa ya ka official line up ashwa ka chingela kai ka bala chumi shwa ban sedang ga jingela kai hangta ngin setip sai la u Lionel Messi un sedang ne em lada phi kwa ban yo ki khubor batmai si phang Messi ka Inter mami bat ka partai football to I like ya kani ko video subscribe ya ka channel bat penring ya ka jingya thu khubor sha ki parlok chongpi khublai sibon ma phila page bat wat nom klet man subscribe bat ban share bat ban like tangkum ta khublai sibon ngi sempat ha ko we ko video